Na Rympei U ka channel nabynta ki Paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Donald Trump Presiden barim jang Amerika ula Shah ukuli ula David haka skor kamon jang bat katay haka Sngi ba Trump penlong Jingialang Paidbah ha Butler Pennsylvania haka mate si sejai ki pulit Secret Service ki atho ba Trump shim dan satya haka jingma wat la katay ka jing day kuli kala play da ka snam ya ka skor bat kumjo ya ka dur khmat jang ka jing tokit karang ya menta shakmat banlap ya ka daw la katay kadai ni em ka jing thmu ban siat iaphi Trump utai uba siat Trump bat so uwei ubadan haka Jingialang ula yap haka te ka jingja Katba sa uwei pat ubadan haka Jingialang ula men saujur nga la sha siat da kuli ubak sam ya ka benta ba sha jarong jang ka skor ka mon janga ya tho Trump haka jing pen mi khubor haka social media haka por jang ka jing riu ka jing siat suloi Trump ubat ya ka skor ka mon jang bat hadin kata usadem kho seu no ya ladi bat ki sipai pahara ki kerkut mar-mar Trump bat yalam no ya syaka kali kabadan hajan Trump ai Khublei ya ki pulit Secret Service bat ki bor pahara ki ba layada ya mar-mar bat upharu ka jing snolem syaki tu ki bayam bat ki ba mensaw na kate ka jingjia ki pulit ki athu bonong siat ula siat bon kuli na ka wai ka jaka bat hadin kata ki pulit Secret Service ki sayo ban siat yap no ya katay ka jingjia kalapan mi ya ka jing penrem na kibabun kiliang bakan thup ya ka seng Republicans but Democrats bakan thup ro yo President Joe Biden hakabawong kum kani ka jingjia kamdan jaka sati ha Amerika bat ni day ban yatali ka way bat penrem ya kini ki jat jingjia katay ka jingjia ka jiashwa ka election president ka banlong haka santrek jong naiwi ar hajar ar pausan